Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Sri Lanka ka balasyak takjur hakaliang ka yok ka kot hakani ka porpat kadang Pynlong ya ka jingjit presiden bethamai haka sing sejany haka jinghilang ka batrai kambha halor ka jingthmu penduna pisa jong ka parthei Hadien bakate kari ka lamat ya ka jingkerdu ka bajur namar ka Jinghiar ka khai ka pateng hakiliang baroh u presiden u ranil wikrem mesinghe u dang yakun ya ka thama ka bajur nabynta ban penke imbiang ya ka yok ka kot jong ka tekari ka balahiar bat pulam jur baroh shikata u wikrem mesinghe nyapusan snem karta hakani ka por bat hakani ka sin ulawer yakit paidbah ban yasnok tilang sashi sin pat ban rat dingkhong ya ka jingduk jingkerdu bat ban penke im bat penkeu biang ya kari hakiliang baroh nabynta ban wanra ya ka baha kamiat jong paidbah nong shong shnong jong kari hi baroh kawai henry ka jing penkeu khajana jong u wikrem mesinghe bat kiwe kilat kilenti ki bala penjari kat kum ki kendon jong ka jing Jinghiar jong ka IMF ka ba dai $4.9 billion kalawan ra jing yaki million ngot ki paidbah barit barya ki barang tre shitam ban pendap penbiang ya ka jing don kam hayeng hasem ka ba man la kasngi ban nakaliang uway naki nong de kot khubor bami syakmat ban kren nakaliang jong ki paidbah bat u bam shim kwa ban penpau kot teng yeladi ulong bakari ya mentahi ka don kam yaki nong yalam bathamai khnang ban la ban pen keladur ya ka jinglong jingman hapok kari baroh ban kle biang yaki jingdo nong lani ka yok ka kot bakari kalado baroh shikata hapok ka jingyalam jongkin nong yalam barim bat ka sarkar barim namar kumbala yo hi ya ka jinglong jingman kabala dep jia baroh shikata wik remes singhi unsha remno ha wei na preng arngut kin nong yakun persha jong u kibakan thop ya u anura kumara di sana yaka unang yalam jong ka seng marxist kaba menshua ka dei tang ka seng rit pa indre mentapat katega seng kala klan bor baru teu nang yalam ru ulala ban yeng ban yakun persha yau niu nang yalam bakli do jong katega ri ru